Taken for example, Ki samla trei mon sngewbha jong ka Hill State Movement hapoh ka lama Non-Violent Direct Action ki la shah pynkup burom ha ka program kaba la long ha ka nongbah hynnin ka sngi. Kumba ju pynkynmaw ïa ka Non-Violent Direct Action kaba la thaw ha ka 31 tarik u Lber 1963, ka kynthup ïa ki samla kiba la ïai don bynta lang ha ka Hill State Movement. Ka ïing ka sem jong i Bah Eric Bramley Lyngdoh bam kwai ha dwar U Blei, iba long i nongïalam jong ka Hill State Movement ryngkat ka jingkyrshan na ka ophis treikam jong u Myntri Rangbah ka jylla, ka Folk Fusion Band Samasold bad Meghalaya Model United Nation ki la pynkup burom ïa ki nongtrei mon sngewbha jong ka NVDA, kata i A.S. Mawlong, i Sharai Nongbri, i Truman Lyngdoh bad i Augustine Marbaniang, ha ka jingïadon lang i Chief Electoral Officer i Bah Frederick R. Kharkongor. La pynlong kane ka program kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem jong ka jingïoh jylla pura bad ka lyngkhuh dap 77 snem jong ka United Nations halor ka phang pdeng Non-Violence and Food Security. Come forward. We as citizens of the state, we have many organizations here, we have many leaders from across the spectrum. Probably we need to think on what is the right balance, what is the effective balance, so that, yes, we need development, but at the same time, not at the cost of our environment, not at the cost of dilution of our culture. So we need to have that effective balance.